Nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba sakhi ïa ka jingshisha mynta ka jong nga. Ka kyrteng ka jong nga nga dei u Johnny Syiem, nga shong nga sah ha ka shnong Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Kane ka long ka phang kaba donkam bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ngam kwah ban wanrah ïa kine ki jutang ban kren pyrshah ïa kito kiba kyrshan ban ai jait sha u shynrang. Hynrei nga kwah ban wanrah ki jingpynshai ïa kito bad ïa phi ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin tip balei u Khasi u ai ïa ka jait ka kynja sha ka kmie. Ka jingshisha ngi tip ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, naduh ba sdang eh jong ki kpa tymmen ki kmie tymmen ki jong ngi, ki long ki briew kiba stad kiba shemphang. U Khasi u ngeit ruh ba ka jaitbynriew Khasi ka long kaba kyrpang, kaba U Blei u la thaw ïa ki. Ta ka daw hashwa ba kin leh ïa kano kano, ki da khot ki da kyrpad shwa na U Trai Nongbuh Nongthaw. Haba ïadei bad kane ka jingshim jait u Khasi na ka kmie ruh, u Khasi u la dep ban saiñdur, u la dep ban pyrkhat janai bha shwa ban seng ïa ka longkur longjait. U Khasi u pynshong nongrim da ka jingsngewthuh ka jong u ba u ïohi ba ki khun ki don ka jingïadei kaba jan tam bad ki kmie, bad ka kmie ka kit ïa ka lyngkor kaba khia, namar dei ma ka kaba pun kaba bah ïa i khun haduh 9 bnai hapoh ka kpoh. Bad khamtam eh ki ïohi ba ki don ka jingïadei kaba jan tam, namar ba, namar u sohpet jong ki khun u dei na ka kmie. Kumta ki sngew dei hok ba ka kmie kan ai ïa ka jait ka kynja sha ki khun, bad ki khun ki dei ban shim ïa ka jait na ka kmie. Ka kmie ka long ka nongkdup, ka nongri, ka nongsumar, kaba pynheh pynsan ïa ki khun ki kti. Ba dei halor kita ki nongrim ba u Khasi u kwah ban ai ïa ka jait sha ka kmie. Bad ki don shibun kiei kiei kiba u Khasi u pynshong nongrim, u saiñdur ïa kane ka longkur ka longjait. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ba kum ka jaitbynriew ka pateng ka jong ngi mynta, ngi dei ban da bishar bniah, ngi dei ban ai ka jingkyrshan, ban pynneh pynsah ïa kane ka rukom ai jait sha ka kmie. Lyngba kane ka jingai jait sha ka kmie, ngi ïohi ruh ba ka wanrah ïa ka jingpynkubor ïa ki kynthei, ban kyntiew ïa ka burom ka ijot jong ki kynthei, ban lait na ka jingshah ñiewbeiñ ha ka imlang ka sahlang. Lada ngi phai ha ki jylla jong ka ri India ka jong ngi, ngi ïohi ba ki kynthei ki shah ñiewbeiñ, ki shah kren beiñ bha ha ka imlang ka sahlang, kim da long shngaiñ. Hynrei dei tang ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ba ki kynthei ki long shngaiñ bha. Bad ngi ïohi ruh ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, u shynrang Khasi bad ki kynthei ki don kata ka jingïalong ryngkat dor ha baroh ki liang. Bad lyngba kane ka jingai jait u Khasi sha ka kmie ruh ka wanrah ka jingskhem ha ka shongkha ka shongman, ka jingskhem ha ki longïing longsem. Haba ïadei bad ka akor ka burom ruh, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka paw bha ha ka akor ka burom. Ka daw hi ka dei lyngba ka jingai jait sha ka kmie, ka pynlong ïa ka kmie ba kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban saiñdur naduh rympei ïa ki khun ki kti, ban hikai, ban sneng, ban khraw ha ka lynti ka akor ka burom. Tangba ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum ka jaitbynriew ha ka pateng ka jong ngi mynta, ïa kaba ngim lah ban len, ba ki don kato kane kiba kwah ban pynsakma noh ïa ki riti ki dustur ba u Khasi u la seng. Ki kwah ban ïa bud tyneng ïa ki riti ki dustur jong kiwei. Ki ïohi ba kiwei ki ai jait sha u shynrang, ki kwah ban ïa bud tyneng. Bad kane ka wanrah ïa kata ka jingsngewpher ba bun jait. Ka mih sa ka jingong, oh, u shynrang Khasi um don nongrim ha ïing lok ha ïing kur. Hynrei katkum ka jingsaiñdur jong u Khasi, ngi dei ban kynmaw bha ba ka kmie ka dei tang kaba shim ïa ka jait ka kynja. Hynrei u shynrang Khasi u long u kñi bad u long u kpa ha ka ïing. U long u kpa ha ka ïing, namar dei ma u ba ai symbai, u dei ma u u nongpyndap, pynheh pynsan ïa ki khun. Bad ki khun ki ïeit ki burom ïa u, u sneng u khraw, u ïalam lynti ïa ki. Bad ha ka kam kur kam jait u dei u nongpynïaid ïa ki kam ki jam, ïa ki niam ki rukom. Uba sneng ba khraw ïa ki para ki pyrsa. Bad dei ma u ba khlieh ïa ki kam kur baroh. Hynrei lada ngi phai ha kine ki sngi ngi ïohi ba lyngba kane ka jingkhleh lang bad kiwei pat ki jaitbynriew, lyngba ki rukom im ki jong ki, lyngba ki riti ki dustur ki jong ki, ki pynlong ïa ka jaitbynriew ki jong ngi, ki riti ki dustur jong ngi ba kin jah noh. Bad ta ka daw ki sa mih kine ki jingpyrshah ban ai ïa kata ka jait ka kynja sha ka kmie. Hynrei kum ka jaitbynriew Khasi, ngi dei ban kyrshan ban ai beit ïa ka jait ka kynja sha ka kmie. Kumba ki kpa tymmen ki la saiñdur, ki la buh pateng ha ngi. Balei ki Khasi ki sei ïa ka kyntien na ka shyntur tip khur tip kha? Namar ki la dep pyrkhat janai bha ïa kane ka rukom ai jait. Khnang ba ngin tip uei u para kur, uei u para kha, ba ngin ïeit ban burom ïa ki kur ki jait. Bad kane ka wanrah ban lait na ka shong sang shong ma. Kumta Nga hi nga kyrshan ban ai jait beit sha ka kmie. Bad kum ka jaitbynriew ruh ngi dei ban kyrshan ban pynneh pynsah ban ai jait beit sha ka kmie. Khublei shibun ïa phi paidbah.